Paralok, peit nga poi sha jaka ba nga trei, peit. Nga trei pom ïa kine ki dieng kumne ba ka sngop ïa ka pynthor kaba te nga wan ban pom ban pynngat noh ïa kine kine ba na rut rut jong kane ka hap pynthor. Nga wan pom mynta ka sngi. Nga wan pom naduh mynnin, da ma pyndep mynta ka sngi, tip lam lah hi. Da lah te pyndep noh, peit. Naduh nangtei peit katu ba la thiah. Kiba la dep thiah dep lim, kri lang krang. Ri ba nga pom mynnin. Kane kane ruh. Peit. Mynta ngin sdang sa ïa katei ba shaneng. Sdang sa ïa katei. Ne ki dieng kiba la thiah phalang kring phalang krang, te thiah sha pynthor. Hap i daiñ noh hi wut wut ïa kine namar ba ka wit rukom lynlien kynton. Steel. Peit. Ne dei hapoh poh rut jong kane ka khap. Pom ïa kine ki dieng. Mar dom pom ruh ka sngop ïa ka pynthor kaba, na man kaba. Te hap pom noh. An ïoh thar ïa nga noh. Mar kawei ruh khlem hi, khlem ka em da kei um, por ba slap ka bneng kei kane ka lum em khlem kane ka rut khap pynthor, khlem ha ki dieng, bhen ïa u kba. Ei, sngewtohmet hi. Ni da kata ka daw phi paralok sa wan khlem, wan pom noh ïa kine ki dieng. Ban ïoh thar ïa nga noh. Khublei shibun paralok ïa phi baroh mo.